Haka jing le ke sarkar jala ban ai jing rap shaki long yeng ki baduna haka yok ka kon bat ki ba mat jing haka por baki hab ban siu ya ka bailut ha baki lej ban sha sumar haki hospital baper lala ban saki ya ka jing la jongka ban wanra ya ka Meghalaya Health Insurance Scheme MHIS ban penduna ya ka bailut by sep bat haka ni ka kenti kalala ban wanra pat saya ka Chief Minister Care Plus ka ban ai shushu ka jing rap haka bayadai bat ka bai siu ha baki lej ban pha sumar haki hospital ka ban long ru ka jing toy na ka banta ki babun ki long yeng Henry wat hapadang ka jingla jong ka sarkar ban wanra ya ka CM Care Plus na ka por sa ka por ngi yo sngopat ya ka jing ot jing nam na ki pat ba na mar ka jing bom yo jong ki ya ka scheme MHIS bat ban sem jing ban pentri kam ya ka haki hospital Hakas ngi ka baka menteri kabadi kmi ekatanat ka kot ka khia ka Dr. Maisel Amperin Lingdo kadang ai ka jing pensyai halor ka CM Care Plus Shakilat pathai kubor hadin ka program Watershed Yatra Awareness Come Seal of Product of Self-Help Groups kata haka khat khandai tarik uleber araja arpusan nak liang unong lom kubor ulabu ya ka ni ka jing keli Haba jubab halor kani ka Dr. Maisel Amperin Lingdo kalaong ban yo ya ka MHIS klem ka adhar kan penpoi sya ka jing bat ban penpau bakin don ru ki por bah pang basitam ki hospital ki syam jing ban pendap ya ki kamram khnang ban la ban pentrai kam ya ka nalor kata kalaong ru ya ki scheme ki bala mang kerpang dei ban syam kerpang da ki bam kot bor ban syong ha ki private room da ka bakdo bala da dei ki brio ki ba yo jing mentoi na ka MHIS ki kwa pat ya ka kamera private kan penpoi ha ka jing CM Care, ki menta ka doon ka MHIS scheme. Ka MHIS scheme nilaong bakan ay coverage kumba sanlang ya kaway ka family. Nilala menta ban include ya kumba nyo pupra percent jong kanika jinglong jingman dong kinong songsnong. Lad na kita kinong songsnong dang don pan ibaklem le ka adhar linkage. Iklem le ka adhar siding. Ngidang encourage ki block offices bakin led nakaway ka snong ban increase ka coverage jong ka MHIS kani ka CMK plus pat kapet kham kerpang ya ki jingpang ki ba kham bon ka jingbo mentatang na ka MHIS let si pinumla ban cover ya ka jing pengkre jong ka jing yada lane ka jing yale persya ya ka jingpang cancer ka jingpang kidney failure ka heart problem but kiway ki jingpang kiba don kam he kamang tukang tingi ong nalor kani ya kita kiba don hok banyo ya kamang tuka kaba kam he nilas dangru ya ka CM Care at ka CM Care Plus kadai kata ka scheme kaban sya ya kinong songsnong bakin yo ya kani kamang tengka kabak kamhe kapong prala kaway ganyan kapamut pa kachinglot jong kinong songsnong man kasni kan kam dona ni mentangin penyakit kani ka scheme bat ngingin pakani ka scheme kanira naka CM Care Plus kadang kajing mang tengka ban pek kam kerpang ya kilong kami bat kiklong badang susna niong ba ibe iklong daga kami ka ai shi hajar sni banri ban sumar ban tenge ban pensan ye ita iklong nakabenta shi hajar sni nindon ka convergence approach kan one ka Department of Health kan don ka Social Welfare Department ban pet ya ka Early Childhood Care kan one sa ka Education Department kini ki departments baro melon kinwan ram ya kata kajing pet ini kilong nakabata shi hajar sni 1000 day for every child lada kikmi ki IT shi hajar sni ya iklong ibakha kamut adu oin dadam iklong lai snem shiteng iyo ya kajing pet kabapura kini ki jag attention kabangi kwa ban ai ban yarap ya kata kajing yele persya ya ka MMR ban ka IMR kajing yap klempor jongki kelung kan yarap ingi ban yoru ya citizens ki bakam kot kam kia nakabenta kalaway jong state nin pet bangin ri nin sumar hai gini ki kelung tikidon kum kita ki approaches
Kibana ka CM Care Plus ni kwa pan ai attention. Ti kata ka de ka scheme jo ka CM Care Plus. Lalu bas tang perikam no Pak. Ngilas dang pentrikam but kumba pi apply hakapor ba pi pang ya ka MHIS scheme ka jo ka procedure ki volunteers jongi ki institutes ki ba ay ka jing sumar laki hospital ne hunong no ki don lupa kata ka access siya ka ni ka fund but ngin persyangkat mala banum increase ya kita ki kendon pentri kami kini ki judge scheme nomor kaya day pat kajingpang kamla bandan kalasay sendan mentasi biyo heart attack biha bandan kamang tengka kabanyarap ya pi banlet ban bo you stand ban bo you pesa ngimla banab lasay pi don kam kerki ya kani kapisa ti kani ka scheme ni design ha kata karupam bakan long immediate relief ya ki deserving patients ha ka jala ki kendon ki datang kumni namar kani ka mang tengka kawan na ka jala kawan na ka center ban ni combine ni kini ki schemes bapinyo ya ka MHIS la da pim don adhar kan po ye pi ha ka kep ba e ban seat immediately ya pi ru ka long ba e sendet pipoy ha ka kep chung ka jing pang ka masirkai pim tibri ti pinshim kumno ya ka biometrics jok ka kamat pinshim kumno ya kita ki jingdon kam ki kendon ban pendon kam ki ka scheme kabaar lada pipang jur bat piyo ka jingpang kabala ban penlong yipi bapi hap shim saya karam hap di ya ka kaputa pikut nanti nrai ni de ban kermaru payah kini ki schemes ki balamang kerpang di ban shim kerpang ya ki dakito ki bamla ban afford ban syong kumha ka private room lada piding ki beneficiaries jongka MHIS pikwa pat ya ka luxury jongka private room ke kan penpo yang ni ka bae nomor ka jingkeli kalong haduk kat no bapi don kam ya ka private room day bapi lapang jur bat la certify bapi don kam ya ka private room namar ka jing sumar ka bakam kerpang ne pikwa bet bandai ka private room tinggi di ban petken ka community ka di ban suhu ya kani ka di ka mang kerpang ka mang pisa pa kerpang tikidon kum kita ki kendon ha ka MHIS ki bab penduk lat ya ki nong snong ban yo ya kata ka jingpang kabalai ka banga UI kadon ka jing ya ki pat ba kalong kido ki test ki bala ban cover de ka MHIS teng ki pat ba kim pat suku pat kim pat sai ti ngi hap ban pet pan ki kita ki laboratory care ki urgent testing ki baka MHIS ru ka kapo tikum kita ru kidon ki kendon boro ki bampat don ka manifestation lane ka jingnong jingmang jo ka jingpang bakan don ha kata ka level bakin yo ya kay MHIS coverage balai ka basapan kalong bateng ki hospital ki suki banle ya kata ka implementation jo ka scheme ki bon ki daw pun ba ki daw pateng habaki hospital kim claim da karukom kabalong kakum kendon pentrikam jok MHIS ki ong ba kadon ka pending due syaki henry ki dues ya ki institute la hikai kendon pa kendon la ay ki da ka instruction ka batikna titing khat namar ba kilong detail bah kita ki kendon teng ki institutions ki suki ban petrikam ya ka MHIS ndre kumbanga ong kadon ka help desk kaman ki hospital kadon ka help desk haman ki districts kamtam ki district hospitals hapo office jong ka DMNHO haka office jong ka blong ni hap wan pet bakini ki help desk jongi ki long ki bapun kre panirap ya ki pat ba ki badron ka kep jong ka jing kam dai ka jing shisha
Martin dapat ya ka claims ka bangila claim hadu mentah. Kajing ya thu kalong ba. Coverage is almost 80%. Almost 80%. The only thing is, pili ban claim yaki hakat kum ka kendon jong ka scheme. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.